khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Jowai Bah jong u snem 1897, uba la wan jia ha ka 12 tarik u Jylliew ha ka por 5:30 baje janmiet, u don ïa ka jingkhlaiñ kaba 8 magnitude. Bad haba khmih ïa ka jingheh jong utei u jumai, ka jingïap jong ki briew ka long kumba 1542 ngut, hynrei kiba kham julor dei ki ïing ki sem bad ki jingdon jingem. Ïa katei ka sngi la ñiew ruh kum ka sngi kaba ngiew tam hapoh ka khana sah pateng jong ka Meghalaya bad Assam, naba utei u jumai u long uba khlaiñ tam uba la wan jia ha ka khana ban sah pateng jong u khun bynriew. Haba phai sha Shillong, utei u jumai u la pynjulor ïa man la kawei pa kawei ka ïing maw bad shiteng na ki ïing ba la shna da ki dieng. Ka jingkhlaiñ jong utei u jumai ka la ïalam sha ka jingïap jong 13 ngut ki briew, ha kajuh ka por ka la don ruh ka jingorpait hapoh ka nongbah. Ha Sohra ka la don ka jingtwa khyndew kaba jur bad kumba 600 ngut ki la duh noh ïa la ka jingim. Hynrei wat hapdeng ka jingjulor jong kiba shibun kiei kiei, kawei ka ïing hapoh ka thaiñ Sohra kam shym la lei lei ne shah ktah ha utei u jumai, bad ka dang neh dang sah kumba ka long haduh mynta. Katei ka ïing ka don ha Saitsohpen Sohra, bad dei tang ma ka marwei hapoh ka thaiñ ka bym shym la julor na ka jingwan jong utei u jumai bah. Ka Kong Hulda M Kynta, trai jong katei ka ïing, haba ïakren bad u Nongsaiñ Hima, ka la ïathuh ba ïa katei ka ïing la shna da u parad jong ka, uba dei ruh u contractor ha ki por phareng. Hadien la pynkylla noh ïa ka sha ka ïing basa na bynta ki nongwan jngohkai kiba ju wan kai sha ka thaiñ Sohra. Katei ka ïing kaba la ai kyrteng The Vintage Inn, mynshuwa ka don san tylli ki kamra, hynrei mynta pat la pynkha sa shi kamra. Katei ka longkmie ka la ïathuh ruh ba katei ka ïing ka long kaba skhem bha, namar kam shym la lei lei wat hapdeng utei u jumai bah uba la wan jia ha utei u snem. Katkum ka jingïathuh ka Kong Kynta, ka jingpynbit pynbiang ïa katei ka ïing kaba la palat spah snem ka bun bha ka jinglut namar ba ka dei ka ïing kaba la rim bha. Kumban shu kdew hangne, namar ba ka Meghalaya ka la ïoh ïa ka jylla lajong ha ka 21 tarik u Kyllalyngkot 1972, la ñiew ba utei u jumai u la wan jia ha Assam, naba ka Meghalaya ka dang hap hapoh Assam ha katei ka por.